Ha ka jingïathuhkhana ba sngewtynnat jong ka jingïasyllok shi jingim, u Bah Donbor Kharkongor ba 72 snem ka rta bad ka kurim jong u ka Kong Dipsy Shabong ba 82 snem ka rta na Mawlai Kyntulmawsar, ki la khlad noh ha ka 1 tarik u Kyllalyngkot, ha kaba la ïakhlad tang kumba 6 kynta tam ei ei. La khot ïa ki kum i Pa Heh bad i Mei Heh. Kine arngut ki la ïashong kurim kumba 50 snem. I ba khlad te long i dei i shipara bad i mei. I dei ba heh duh. Te i dei i mei heh, pa heh, jong i. Te long ban in detail te ngim da kynmaw namar ngi ruh ngi dang khynnah to por. Ba ngim pat kha hi ruh ngi dang khynnah. Te long ba i mei heh, pa heh ki jingïashong ba don hi dei ki saw san snem tam, hapoh 50. Sa kawei ruh long ba mei heh pa heh ngi te long im don khun, long ba long ïa long ïa sah tymmen ryngkat lang mo, haduh katne ka sngi ba ki long kumne. Katkum ka jingïathuh jong ka khun ba shuri jong ki, ka Kong Mondalin Shabong, i Pa Heh i la ring mynsiem khatduh ha ka por kumba 12 shiteng nohphai sngi ei ei. Katba i Mei Heh pat i la bud ha ka por kumba 7 baje janmiet. Wat la kim don khun trai, ki dkhot jong ka longïing ki kynmaw ïa ka jingïadei kaba la pynpaw da ka jingïeit kaba jylliew, ka jingsumar markylliang bad ka jingkyrshan ba markylliang, wat hapdeng ka jingpang bad ka jinglong tymmen. Ka jingshitom te ka long ngi ruh da kynmaw hi namar ka por ba i pang i kong ma i, i peit ba i mei heh long i dang khlaiñ te. Te long i shi ri sumar i mei heh. Te long ha ka por ba i pang noh i mei heh ngi pat de long 9 snem mynta ba i ïoh stroke. Te long hap shu peit na ki bahaïing hasem ken kmie ki mei na ni san ki mei ni di khun run. Ïa wan hi teng teng kumto ban peit. Te long ha kane ka jingpang ka san kumne pat de te long ba katu i pang ïa ïaid. La long mo ba ïa pang lem mo. Ïa ïaid ïa ïeng hynrei ka jingpang ka ban ka san mynta ïa ini pa heh ngi ka long ba tang hapoh ka 3 bnai. Te long ka bym poi pyrkhat pat de long ba ka khlad long ka jing sngi mo. Ha kaba ka shnong trai jong ki ka dei na Laban bad ki la long ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai Kyntulmawsar la jan 50 snem. Ïa kitei ki arngut la tep domburom ha ka 3 tarik u Kyllalyngkot ha u lum jingtep jong ka Balang Presbyterian. Ka jingkhlad noh jong ki tang hapoh katto katne kynta iwei na iwei pat ka ïeng kum ka jingkular kaba jar jar hynrei kaba don bor. Wat la ka jingim ka lah ban kut noh hynrei ka jingïeit ka neh wat hadien ka jingïap. Ïa kyndit hi kein na tang ba long riewblei ba stad pat de u shim ryngkat ha kajuh ka sngi ki. Pyni kein ba i ruh la ïap mo. Da ki snem ki ïa don ryngkat hynrei long ka jingïeit jong ki kaba mynta long ngi i te ba ki dang ba ïeit shisha mo haduh ba wat ka jingïap ruh kam lah pynïakhnad ki arngut. Ki ïa hajuh ka sngi mo long kham ïar ban shem kumne mo. Hynrei ha kawei ka liang ngi long ngi sngewsih ma ngi duh long hajuh ka por mo ba arngut hynrei da pyrkhat kawei ka liang ba da ngi kmen namar ba kum ka ïing ka sem ruh long ngi i kein mo kata ka dak ba ka jingïeit jong ki. Wat la da im don khun ma khnat hynrei long ka jingïeit ka long ïa neh beit haduh ba ka sngi ka jingïap ruh kam lah pynïakhnad ki. Bureau Reports, DD News, Meghalaya.